Kenai ka wei ke topik ngini pej menta kalong ke topik ke ba da common bah haga chat ben riu jongi handai dan bet ki bale yeka bat kalong ru ke bayara bah ye ki briu lene ke yara bah ban ai men sim ye kito ki bampat datib hash phangkane lene ya kito ki bakwa ban le handai kiting nambar dan ki bating yo syakren handai ngan ong ye pi lada pi don kam ban le ye kene pi de ban le namar pi don kam ki we badan kam kumban ong mene shangi ki dang duna handai da pi pe shigi we jela ki labun bale ye kene kata kade da kaba pun ha ki we lene surrogate ki ong ha kene ke proses ka we pat ke kenthei ban pun khon na banta ki we pat ki shijur lene ki couples bat mar sendap khai ini ikhon la ai no shaki kemi lene ki kpa jong itai khonlung dan ki bumpat ju sneu ki laban ong ba balai pan ha ban pun ha ki we bat naka e kadaw tongin ye pej ye ki daw ba ha le hangne ki daw hi ki long ba dan shibun ki kenthei ki bumla ban punhi na ki daw ki babun jai dan ki badan ye ka jingpang kaba kimla ban punhi halade lane dan ki badan jingpang ha plakon dan shibun ki jingpang ha ka plakon tang bangin ni pet pa tang kato kan itu ka jingpang kade kum ka jingpang cancer ki badan jingpang TB ha plakon Henry kane kamut pat basin baladon TB ha plakon amla shu ban pun dan shibun ki badan TB ha plakon bat ki pun khon ru badan ru ki bale ye kane nakadaw kajing pembiang ke pelakon kajing pembiang kala banjia hadin bala he lasan lane naduba dangkha bat ya kito ki briu ki bala depshim ya u pelakon kimla shu ban pun halade nakata kadaw ki haban pun no hakiwe bat dan kiwe ru ki daw ki ba ngimla ban mention lut hangne bat sakawe kadaw ru kum ki celebrity kibun kam hakajing imjongki kim dan por shu ban shu ong no ban pun khon ma ban shang hayeng handai ki shu ye be ye kata ka live jongki lene kajing im baman kasi jongki kanai ka ru kom pun hakiwe kadan arjai kaban kong kadeka traditional surrogacy bat kaba arpat kade ka gestational surrogacy hakane ka traditional surrogacy tongin ye pet kini kumki couples kane kadeka nong pun na benta jongki hakane ka traditional surrogacy kin shimtang ye uspem na ushinrang bat kin bu lane inject hakane ka nongle surrogacy lane ka nong pun henre ya upeleng jong ka kenthei unde bet jong kane ka surrogate mother kila ye kane yo le se kane ka kenthei kamdan ovary baladap remove lane yo le se u ovary jong ka pemi peleng shu ha kane ka gestational surrogacy pat kinshim ye uspem na ushinrang bat kinshim ye u peleng lane u osai na ka kenthei ha kane ka gestational surrogacy uspem lane u ovum lane u peleng kenthei kinde be jong kineki couples kinshim na gamet jong kineki arngut bat kin pengkle halat ye uspem bat yo ovum ya kineki peleng bala de pengkle ha laboratory la transfer lane inject haka pelakon jong kineka surrogacy mother bat kan pun ye ini khon hadu bandakha hadin bala dep kha kan aino ye ini khon shekineki shijur leneki couples kendiat hagane ka traditional surrogacy unai ukhunlung undan jingye debet bat kateka surrogacy mother namar upeleng ki shimtang na ushinrang bat haka gestational surrogacy pat unai ukhunlung umdan jingye de bat kaneka surrogacy mother namar hangne ye ki peleng la shimbait na ukpa bat na kakami kajing mentoy da kabale ye kaneka surrogacy kade amdan shu ki briu ki ban dukhon ka ai jingkermen wat ye kito ki bala du jingkermen ban dukhon bat ban le ye kane ru kadan laga jong ka ain
Kublai Shibun